Te hello paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga kaba kyrteng ka 448 Khasi Channel. Sngewbha share, like bad subscribe. Mynta nga don ban pynbna sha phi kane ka jingïakop khwai ka fishing competition ba yn pynïaid da i Bah S Ïawphniaw ryngkat bad ka Kut Shaphrang FC na ka bynta ban pynmih fund ïa ka club. Jaka pung i Bah Kit Nongrem Rangthong Sohliwai Fishing Pond. Lynti ban leit na Mawkyrwat sha Ranikor. Ka tarik khwai kan long ha ka 29 tarik bnai ba 10 2022 naduh ka por 9 baje mynstep haduh ka 2 baje janmiet. Ka dor tiket kan long 2000 shi tiket shi ryngwiang uwei u khwai. Te ka prize banyngkong yn ai da ka brand new Alto 800. Kaba ar ruh yn ai da ka Alto brand new 800 hi. Ryngkat bad ka pisa 2000. Te kaba lai ruh yn ai da ka Alto brand new 800 ryngkat bad ka pisa 1000. Te kaba saw yn ai 1 lak, kaba san ruh 1 lak, ba hynriew ruh 1 lak, ba hynñiew ruh 1 lak, kaba phra ruh 1 lak, kaba khyndai ruh 1 lak, kaba 10 ruh 1 lak. Te kaba 11 ruh 1 lak, ba 12 ruh 1 lak, kaba 13 ruh 1 lak. Te kaba 14 50,000, kaba 15 20,000, kaba 16 10,000. Te yn don ruh sa ki consolation prize haduh 20 tylli, 4,000 marwei. Te kaba kham sngewtynnat ruh katei ka sngi kan don ruh bad ka lucky draw. Ka lucky draw, ka dor jong tiket jong ka lucky draw 200 shi tiket. Ïa ka prize banyngkong yn ai 1 lak, ba ar 30,000, ba lai 10,000. Bad yn die tiket lypa ha ka 28 tarik bnai ba 10 2022. Bad yn buh jaka ha katei ka sngi hi ha ryngkat u sticker. Bad nalor ki dohkha rim yn theh thymmai shi ton ha ka 18 tarik bnai ba 10 2022. Yn shim jingthew ïa ki baroh ki jait dohkha lait noh ïa ka silver cup. Yn ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Yn don ruh ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Lada phi kwah ban tip kham bniah phi lah ban phone ha number 77005 bad 30379 bad sa uwei 7005767330. Nga ngeit tang kata phi la ïasngewthuh paralok baroh kiba sngewtynnat ban leit kin sa leit ha katei ka sngi.